Kani gadega Pati CTV. Namar ka jingkeo palat ka jingkerni ki breu ki badi ya ki jingdi penpua ki babon jan. Khamtam kum ka kiat ba drugs. Rasaki ya ka jingmi ki kanhon ba pher kontop lu ya ki seng balang. Ki balaki ling a pisa kumno banyele persya ikini ki jingdi ki bawan ra ya ka dor ka ba isi haka imlang salang bat kumjo a ki long yeng long sem. Si bentana ka jingele ya kini ki jingdi penbua dang hnen ka sngi ka khandai trek unok pra ka wen ki kanhon niam kristan ru kalawan sakhaman ban chem ya ka lingkor ban let si ki pai ba ban persotho halor ka ni ka benta kani ka kanhon ka de children ministry counseling center jong ka jeseng kan thai jong ka KGP sinot sabngi ka bala palong da ka jinle yalam ba ka jing persotho se ki pai ba halor ka jing pang ka bayo lat ban su thet ba ki ba bon ki bre ha ki ni ki sngi ba menta kata ha ka jingkerni ha ki jingdi penbua kum ka kiat ba drop ya kani ke jinglai pasotho pai ba la pensngau sekip nong song snong kari ha ke jelang berlong hamat pran hnen ka sngi ka khandai tereng unok pra ha kani jelang la yo jingkran kerpang na kireu sempang jong ka balang presbyterian bakan thop ya ka counselor ikong kiu giri but no director jong ka urban mission KGP sinot sapngi Reverend BCM kala dei ka poring i bangin kindet benriu kala dei ka poring i bangin le ye la ka long ya ki tu ki badi kala dei ka por ya phi ba pin perkhat ya ka lawei jong kini ki hap ki barit ki jongi kawai ka banga jupan kan mau bon sia na ki awareness program ki bakum kini bakata kalong baka jing shirkai ka ba crowd ka ba ri baka jat penriu jongi ka up kalong ba ka jing di pathar ya ka kyat ba ki drugs lagi kena ki ba pedeng khatsan bat saupo snem ka karta bat kini ka jupan kan det mo yangi ba kini ka karta ka bagi kena ki dang dai ban san ban he bat ki barang dan ka jing mento ya ka ri ya ka jat penriu Pat ka jupan kendet mo yangi larang i dono tang 90% lagi samla ki wadan hagani ka karta sei ka lawai jong ri ka jongi manuan pet ki hap ki barit ki jongi kumala kerpat dei wei kena mentan yong ilong ki khon ki siu ki jongpi ilong ki persa ki jongpi ilong ki para ki jongpi manuan pet yangi larang bon na preng jongi kim kendet penrio ka bakum kini ka por sei ka lawai jong kini ki hap ki barit ki jongi Lesi pila pan snowlingo balay bang ya kren balay ngi pelong ya kanika awareness program balay bang imi sya kemat ban kren persa ya kajing snew jaga kiat jagi drugs balay bang imi sya kemat kadau kalong bagani kajing pangkerni ya ka kiat jagi drugs ka khot yangi bangin pai sya la kajong ki imlang ka salang pai sya la kajong ki yeng ka sem la ka don em kajing kta jong ni kajing pang yangi iwei pe iwei Hatu ka ni ka jingpang kerni ya ka kiat ya ka drugs ka kta nem ya ka yeng ya ka sem ka jongi ya ka imlang ka salang ka jongi baka jingpang kerni ka kta om tang yo priu shimet henry ka kta ya ka yeng ka sem ka jongu ka kta ya ka imlang ka salang ban nganur banong ka kta wat ya ka palang naman kata ka ran kaming ibang ini kren na lor jong ka ni ka phang haswa baka por kan dir Kani gadega Pati CTV.